Ka Regional Committee jong ka Riboy District menta kasngi ka live hotrik unai wing arjar arpu ar kalakhot ya ka jingalang ka baningkong na ka banta banya kren halor ka jinga penbet put hakasin ka baar hapeng ka jilla Assam bat Meghalaya ka balalam khamat daw ba Preston Tensong Deputy Chief Minister ka Meghalaya kum chairman haba kren shikla pathai kubor uba Preston ulai thu ba Riboy District kidon kumba Southli ki jaka kibadan ya ka jinga khajak hapun henry hakani ka jingalang la ya kren shwa tang ya ka desh dumria ka ba hap hapok ka hima Milliam bat ka way pat ka day ka block 2 ka badang hap hapok ka hima khairim lawan management hakani ka jingalang da kinongyalam bat ki khot ka regional committee kinongyalam jong ka snong hima Milliam bat hima khairim kumjo ki kinhun nongyalam snong nabaro artli ki hima ta kasngi don gene ka first meeting jong ka regional committee ka ba hap ya ka riboy baro ka way ha ka ba ngiya khot lang na kalian jong ka committee ki members baro ridon lang ne na du jong ibadah sekian na du rejong iba Melbourne iba Sotun nang takidon ki MDCs na tau DC jong yu bolong du members secretary jong ka regional committee tinggal khot ya ki sim menta ka ganti ka bangi khot ngiya kren tang arteli ki area ka banungkong ka de ka desh domria bat ka baar ka de ka block 2 Tegadang sa artli naman ngani riboy don southly kini ki area of differences tega sa southly bat ya katangin sa le kini ki sngi banwan tega bangi kren menta kasngi kolom betang artli kawe ka desh dumria ka de ka bahap hapo ka hima melim tena kalian ka hima melim kiawan na kalian jongki menteri kiawan na kalian jongki rangbasnong ban ya kendu ban ya plu jumut ha ka ba ya dei bat kitu ki area ki jaka poro namar ba Kitu ki area ki bengla submit ya kini kisnong ki tau how aja ka way ban claim na ka sarkar Assam ngia discuss ya ta ka way adin ka way but haka ba kadu ngia yo ki input ya ki kot kisla na kalian jong kahima bat kumju na kalian jong kinong song snong la ni ki rang ba snong ki kenhun ki rang ba snong hapo jong ka ni area baro ka way tingla slok tingla yo ki kot kisla bat ngi ailat shu ru na kalian ka committee la ki dang don shu kan kunu ka kot kesla la ni ka kan kenja supporting document na kalian ka committee kadang pediang sengobah kita ru haka bangin saya steady bangin saya bu pada kekenja presentation haka bakandu syua bangin le bandia kundu bat ka regional committee jongka komen afasam kata ka de ka way ka bentar ka bandikong bat ka baar kalong i kren ya ka block 2 kani ka block 2 bapintip ka hapo ka hima haka hima khairin borok ini area ka hapa po kay makarim di kanero nila kren niya slok nila piyujumot nakaliang jong usim jong kahima nakaliang jong usim right bat kumjuru nakaliang jong ka jong kirang basnong kilay submit jiki kot kisla ko jong ki haka committee nilay discuss subun ki baki but menta ngi nakaliang committee ngi ay lat shu ya kila dang don shu kanu ka baki sngo baki dang don ban pa ki kot kisla kum ki supporting documents ya kanero ngidang island ya ki bakin sa submit biang siya ka committee but lada don kam nakaliang ka regional committee ngilong ready wat ban khot biang ro ka jingi keren sa sisin syua bangin ya kendu bat ka regional committee jong ka sarkar Assam Abhi nakaliang jong lima melim rengkat bat kitu kinong sok snong tu ki bawan meneru ki namar ki don ko forum ko joki ki kila penpau kila ai ki history borokot ba kahap apok lai ma melim na duk por mendai mentai te komo pingan namla ban ong kum no meno ya menta na mar ngiru ngina compile kini ki kot kisla na dong sedong na tangin prepare bha na dong sedong syua begini kendu bat regional committee joka Assam government